Command to Storyteller London. Ni jingslem phi te ma. Ngam sngew la ap shuh haduh ban da ïathoh. Ni nga sngew ba la slem palat te. Phi tang ka kyrkieh beit. Ïa shong la ka shong noh jan. Em kam bha namar haduh mynta ngim pat tip la ka bit ne em ïa nga bad ïa phi ban ïa shong. Ni leh ïa u dep shuh kan. Ngi ki Khasi ngi don la ka dustur ha ka shongkha shongman. Dustur ïa u. Bun kiba sa ïa poi shong sang namar ngim ap ïa ka jingpynïaid na ïing. Namar ngi ki khynnah ngi tip ïa u. U nga thait ba phim ju ngeit ka jingong jong nga. Nga kwah ïa ka jingshongkha jong ngi kan long kaba khuid kaba suba bad ïa mon lang baroh arliang kha. Thait phi phi kren sa kiei kiei tam ban kdup ban doh ruh ym long. Kano kano ka kam kaba kyrkieh kam ju bha phi tip ïa kata. Pyrthei ïap kloi te hap kyrkieh em ïoh lap ba dier. Ni la shem snem la ïa shong hi to. Haduh la shem snem te la thait phi. Da phi thait te ïehnoh ïa nga. Ïehnoh ruh sngewbynnud te. Te haba kumta te am. Ai ktien ngan bat. Ni kata ka rukom bat ruh. Bat ïeit te pher em. La khot i pa to. Papa. Oh papa. Oi. Papa dei ine kine tu ba nga ïathuh ïa phi. Oh dei ine. Shong shong shong. Te phi trei ïa u? Trei hospital. Peit mynta ngi dang wad jingtip ha ka jingïadei kha dei man ka jait jong phi bad jong i jied. Nga pat nga la kwah ban ïathoh noh te. Ngam sngewtynnat ba phin ïajan palat ïoh phin sa bakla. Em nga ruh nga sngewthuh ïa kata. Ynda ngi la dep na dong sha dong ngin sa ïaleit ïakynduh ïa ki bahaïing jong phi. To khublei shibun mo. Neit noh. To. Peit khun, phim dei ban ïajan than. Hooid pa, nga sngewthuh ïa kata. Nga kwah ba ka jingshongkha jong phi ka long kaba run burom. Pa, nga ruh nga kwah ïa kata. Kumta phim dei ban ïajan palat. Hooid pa. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.